u Joseph ulalong ru ubay bahabriu bat kalajia hadin kini ki ru bakat tengah ukan rat jeng u kalasyat ialah ki khmat hau Joseph bat kala ong tu thia lem bat nga ini pada iwan ra ngila banong kum iken kenja jing pen kendit ini hang ni namar uni ude umara u Joseph de umara menta uyo ki jing jong u khri jong kayeng kupa jong Potifar ti kaba wanra hang ni pada ba pli shuwei shibi pada kalong it ba jayu pada dan sekat kata ka jishania to ka jing long sngur ka jing trei ka jong u dong sedong layo jing sinya menta pada kum ubrio menta pada ka jing long jong u kum ubrio ha kan ni ka do un ha banyak pada sai koi pada ka jing tunjuk ka ba meding ti hang ni ba wanra pada ya kan ni ka kurim ka jong Potifar kan ka tengah jong Potifar namar loong hang ni ba u Joseph ulong ru uba ibhabrio te ka por ka ba ia pulih tikil nong ka bala pinyo u Joseph dan karta ka ba khat nyos nem te mo badang ki samla ba dang ki samla luot itu kadang wandur dor itnat bhabrio jong sama senra ti ka jing tlot jong kani ka tengah jong Potifar ka danang tane khat nyos nem the kran bi direct ni ka ta ko pho dang khluj dang jong chen long pat tip hingi ngasim ni ba to kala ban khamtam ya khat news nem ro andala sha de bra la long khat pra kat khandai ro ka dei ha ka por ka ba ubriul asam man perkhat ya ka long serang kalong antai ta kalong natural yu natural tim ta hang ni pade lawan ra hapdeng jo ka bakat kata ke karta ka sedang ban mun ka nong ka sedang ban wandur syaka jinglong samla bapura bat ban sasim sa ka kadan ban seng la ka jong kalong yong sam menta te hang ning ibu Joseph ladan ha ka kadan ka balor te wat bun kini ya kalong yong sam Potifar ala menta bulalong halor na dok sedang handai menta pada penrung ya kan ka kurim ka jong Potifar bakan ibha bat ka thrau jaklia ya udiu parang kani ka priu mo kam dai shu ko banyer ka tahu Joseph ni jan tahu Joseph ko ka blak hamrong ba temo kala so thu ba ya ka jinglong ka jingman ka jong samla priu bat nolor ba ka di ka tengah jong kenrat jong sama Joseph mo ka di ka berspa dan nasyatan ka trapentayo ni to ka wei ka ila banong ka di ka trap ka baar pade nginum klet na ki egi bangila puli ki lenong ki basakman sibukum ka sarai pikan mau bala ya lami ka susim jong ka Egypt usim ni ka ban chong kurim hende ka wanja da kumwe tengi ing tu ila ikran tu ba kini ki badan ha ka bor kumut ki thambor ki we kham tam ki nang we til da ka bakum kata ka jing long ka don ti hang ni ha kalong ying long sam ki don ka boram ti uni ulong ta umrao kila ban ne ka bakimon naman pat don kanu ka jipen bai ranti ya ka chong ha chong man te kala ban long ba hakiwe ki ying sibum ta la da u Joseph unjin ta long kum ki wei pada ki marao la da u Joseph unde ka kan thei kumut ka jing sa ban bor la pun nomor kamrau nomor don hok ka ha be ka jepja jep trai kila ban ne ka bakimon kila ka man temu u Joseph hang ni ru kani ka ba long ka kan rat ka don hok ban ne ka bomon yu ti mentah ni nomor bula don pada ha kan ni ka kan yu halor Allah haba ka khmi u ka ibu biang ban ya song kurim ka men tia song khawat ka menta ka sedang ban kroyu ka wei kalong nom ni lawan ong ba ka jim ko pinu kam ktin khmat ka jim thro je khlia jo ka chok ka tengah ko ka penlong ni ka wat ban khabrib no ri tong marau tomor ka do ka khlan ka menne sa khmat i kren ni ka lenong ni i ka jing onyo phi ni i ya long wat Potifar i ka jing don ka jong trai halan dat ka jing em jong sama Joseph kalong ka jing ku mentah to nani ngila on ong ba pleng kumbo trai don kat sama Joseph ba ka ju por fa tar no pen shairo khruwit yu sama Joseph ka jing pen shoy ta kaya kat ken long haba blei trai ru umun sim boman ru trai iya kat tindai kum ha kani ka bangi keren mentah hang ni
kabede ini ka tengah jong Potifar buat u Joseph entah kani kadai kajing tunjuk ka bat kajing job ka syong hau brio ula akan do banisha ula kan no ban fight nama kani kadai ka benta ka brio telot ber ka syong u lada u ko ngu ula jot lada ko ngu job maka di kajing jit ka jong u brio Kemudian ketika bentar kaba usamla Joseph udang kulit bahan. Tamud uhap maka bentar kaba uhap banjir. Laon ko pendem maka jeng kuat terau jeng met jeng kene brio ne. Un penpai ni ada komoi pan. Jadi ipet ya kom bu kantin ya u Joseph hang ni ha kajing kro jong kani ban tia lembat ka. Ong tu kedekot ke ba pra Henry u la kerenga padula ong ru ha katanga ukenra jong u hakmi ukenra jonga tip syafang ke ru ke badon bat nga haye bad ya ke baro ulabo ha kakti jonga ubakam halor yanga ha kani ke yeng omdan bad sim lakhang ru nanga Henry tang yap ha ken naba phalong katnga jong kumnuti ngala banle yakani kababamman bad banle pop persya yu blai pet bhai kanong rim ko jong Joseph ni mo kani kadon hakabor menta ka kwa uni menta don hakabor tanda ki integrity bang yakran mene ka jing long bet ka jong ka jing scam jing mut ka jong uyang ba kanong rim usung thu yala ka jong ka kerdan bat sim kabu ya kani kaburam kabulai yo panko ya katiar bat namar bu song thu ya la ka jong ka benta uyang ba ya kanong rim ukernga bat upen ya ka jing sisya ba umdan menu ha kani kalong yeng ka balong halor banyi lain ukun ra jong bat ka bu benrap antu kalong berstuna ba ti dekat bakandai mo Henry tang yapha naba phalong katnga jong bat ubu pada da ka jekli banyarap ya kani katengah ka jong ukurim katengah jong kenrap jong ba kan snuthu mo hiong lani ba kan poisya ka jing kendit benrio tu wong hani da ka jing keling stuna ba tu jing keli ngala banle ya kani ke babaman kumnuti ngala banle ya kani ke babaman ni ban chongkha ya ke bamdei ke jong lejong ka dei ke babaman kata ka sya hu Joseph wat haba udang long marway dorong samlang ni andai sung thu biang ka an chong ha sang man ba ban le ya ka bomlong kamut ka dei ka ba bomman ka ble ka ba ar pa de ha ka jing thu jung Joseph wang ban le pop persya ya ble kumno ngan le pop persya ya ble ka dei ka jing sung thu hau ni samla ka ba jeliu ka ba yo jing kai ni lu jokong ban bat scam ya kani balada jam kadi ke bobomman balada le kata kalong kapok macam blai tikini ki dikilakam ki bayrap ya u Joseph ban yang scam ban bat laka jongka integrity ki jong timenta hang ni kam dunia makatai pi kasawai buan kapon yang kini jemut nga perkhat menta pi ong himta Joseph kum samla Joseph suthu jeliu hai kani ke benta mo dia ong bai ya ka kam ya thia song khau suthu jeliu hai ka jingmut ka jeliu jong ka nai te phinda perkhat ba kani kani ka por bat ka kiong ka culture mo ka deity nai ka ba ki brio ki lik brio empat sim lapan bet ban dewi tong wen ko nang bun ki balik brio a lai ngot nai ko molong khapa jong ro rai kata kam ka wan ima culture ko kum kata ro kam pen baklai ka jingmut tan la jong brio mut ka dehi ka benta ka ba da ka mon som hala jong gel scam monong rem ba ka dei ka bang ong shkmat ro ba play ubat scam yo em ho long play tu ubat scam menta kan ni ke di ke jingjit te play u a yang ni ka mon banjit ka syong kat nung scam ni phi manga ini ki bai pet ka nung scam ma kan ni ke di ke jing tunjuk ba me ading tam ti ban scam hang ta u Joseph mangala dang syakran hakini ki por betang kandiat mentan ila kedau ba u Joseph u sungthu te ka kerdan ayudan udai tang umrau
Rewat habalapan kup ikhtiari uru usung thu lah kajong kekerdan ke udon. Kabaar pat de. Kejing sungu thu biang ke ke beman bat ke pop kaya rap ya kum hakan ke khat ta. Tangi jam chu khmat mo. Wat habola keren kat turu hakan ikat khot ke sekolah ong kalajiaru. Bakat ba kadem keren hau Joseph hala kasngi. Pen syasko satya ya kabantia lembat ka lani bandong lembat ka. Ini ide idkhot ibran kam yemi. Kam tam yemi kisenrang. Lani long serang dengan thairu nomor teng kan ka long serang long thai kajubor mo kadang kisenrang kajur lani kin thai kajur. Tanda hai wakum kini iba kani katanga ukra jumu takaya iban malakasngi. Kajuan tu ni malakasngi. Kamu kajing pensoi kamu ni kebuan tang sisin malah kasngi bat ke kebu job kaban kong kolong pensya skor shu ignore ba sim interest ya kata nei kabar de kebalong kajing job u kolong ba u yele kat bala hi ban kiar nak kebalong lem bat ka kamu ka lifestyle ju ya katu kajing pensoi kan jing pensoi cong ni ko beriu pensya skor kabar kan kiar lai lum lai wa ba ya dan ka ajan ta namala sutu wala wa pan tre ka yeng ka pakan ka beriu balok trai ka tengah nomor bandong marwai kapeleng jo ni kajing pensoi kat no khila mancan ka ba e ka juan nomor u Joseph tu bat skem kajing baman ba kapop kala ap apa khamat ti banlat nakane omno way kalong ignore kajing pensoi le be kumbamon ban penle jingmot ya trebi ka kam lai le be ya ka way ka baar pa de kalong ba habaka don hajan kiat maka tangkata i hang ni ka ba long ka lenti ka ba Joseph ujit ban yo ya ka jingjom ya ka jingjom ka jingin ti ka jingle ka jong Joseph pa de kanang penjur ya ka but jong kanika tengah jong Potifar pekat khot ka bakat way kalajiaru namar kata hamar kata kapor baula lech shaying ban kam yala ka jingkam yeng bat shimladon manu menuru hayeng na kibriu jong kata ka yeng kani pada kala long be yakawai ka hakawai kapor ne dalam hakiwi hakiwi kisni to ka jingja ngila ban bet ba terkomlong jong ni ka jingja kapli pada ka khana shawai ne to smut ngingin mundur be menta banyi yo ibet ba uni Joseph udon bat kani ka tengah ka jong Potifar ka dan hayeng kemudian baki arun hakani ka jing nei tumdan beri mono khot ka bakat ar ka ong bakala kem bat ye u na ka jankup jong u ka da ong tu thia lembat nga u ti no ila ka jankup ha ka khri jong ka ba ula phet no soj bat ulami no sya ka khandau te long mudur na kata ayu te long haba urung na tong wei kani ka kasyim ta ka jan mo te ka bayat hu hang ni ka ba benrap yang kata kalong ba i no ta ka jan sim ya yenia mat ka phet no sabariyeng kemula kami thu tam nai kata Henry ladangi simudur bi hakan ka jingjah ni dan tang arbot mandu ban sakhi ya ka balik kata dan beri Henry khani ke pen i ba uni long itu ni utip biang-biang ka jinglong ka jan u Joseph akar kom tu jong ka khana ban bah habal aja ka bakat kata kemut kalakem sundan Henry kuloi ke ban ino ya ka uphet ya ka jan ku mau la sak slot teng ya jan ku ya ka jan ko bu yo makpa sak slot menta sak slot yang kata sien sak slot kani kadi jing sak slot ya la ka jan ku kadi ikhtiar ne kalau ngila macam ka mu ikhtiar nomor basla la slot ya ka kemut kalong tersebut ban le kumnu ya uni hadu hadi khlimat on pastor mon ong ni jingja kam rung ka jingmot ka jong Joseph no kala sedang hi sedang kan thai ni sedang but baik ke judan ke ong ka kilong den yang haga kini ki por ki banta hadu menta ne kam sim ru ban sim ka bui ka jing sedang namala da prakhat ko mai mo subula da on bakala sedang hi ka kan thai nga subut baik namala da nya sa ya khmat kan ra jing Potifar ka sedang hi Rai hang ni i ka jing katu ka jing onjok hi smor bet bat kiar dai ne hani li kami tang ka jing kiar kemut da dai tang sukut tang ka jing kiar ang biang
một thang kiat một pinang ngop yang hendai ka jingkut jingbut meni tang kiat hendai ban pet ru udah pet senar nih kalau hawa poi ya do hi pet kerap tu tu lepenan kamu mino asabar nei